Hadien ba ka sorkar jylla ka la pyllait bad weng ïa ka curfew miet bad ka la pynbna ba la weng ïa ki kyndon pyrkhing khlam Covid-19 ha ka jylla bad ruh ban plie noh ïa ki skul hapoh ka jylla. Haba u Rupang u la ïoh ban ïakren bad katto katne ki longkmie kiba im kamai jakpoh da kaba shong die jingdie ha madan, ki la ong ba ki la sngewkmen ba la weng noh ïa ka curfew miet namar ka ïew jong ki nongdie madan ka lah bha ha ka por mynmiet, bad ruh ki la dap da ka jingsngewtynnat bad jingsngewkmen ïa ka sorkar jylla ba ka la weng ruh ïa ki kyndon pyrkhing khlam Covid-19 hapoh ka jylla. Hynrei kaba sngewlyngngoh ïa ki ka long ba dang mynno ka sorkar ka dang pynbna ïa katei ka jingpang thymmai uba lah ban pur stet bha, uba ki khot u Omicron, ka la pynlyngngoh ïa ki bad buh jingkylli kaei kaba shalyndet jong ka sorkar ba la weng ïa ki kyndon pyrkhing khlam Covid-19. Jong ngi ki nongshong madan te ngi sngew ba lada ka sorkar ka weng noh ka curfew miet ruh, ngi sngewkmen hi kawei shi bynta mo, namar balei mo ong noh lada lehse lada kam don shuh kane curfew lehse ka ïew ka hat ka lah ban kham ïaid khyndiat mo. Te ngi kyrmen ïa kata hi lada ka sorkar kam don shuh kano kano ka jingkhang ïa ka ïew, la kane ka curfew miet mo, lehse ngi kyrmen hi ba ka ïew jong ngi kan lah ban kiew khyndiat namar kumba ka long mynta te wat tang hapoh 1 baje ruh ngi ba ka ïew kam don ïew shuh te ka la kynjah. Te nga ngeit skhem da ka jingweng noh ka sorkar ïa kane ka curfew miet, ngi kyrmen ba ka ïew jong ngi ruh kan kham rah khyndiat kan kham ïaid namar kumba ka long kine ki sngi te ka ïew ka la hiar shim palat. Te nga ngeit lehse nangne shakhmat mo da ka jingpyllait noh ka sorkar ïa kane kaban weng noh ïa curfew miet, ngi kyrmen hi ba ka ïew jong ngi lehse kan kham kiew noh na ka jingdie ka jong ngi mo. Kata te kumba ngi shane te namar ka la long noh kumba ong noh ka la long kum ka ïew shnong. Te ngi sngew ka kham ïaid hi janmiet. Ha mynsngi te ka duna peit kum mynta ruh kane por ngi dang pat don ei ka jingdie namar ki briew ki dang leit la ki jong ki kam ki jam, ki dang trei, ki dang leit ki jingtrei la ki jong ki jong. Te ban mynsngi mynstep ka duna shibun ka ïew. Te hynrei janmiet ngi kham biang. Te lehse da ka jinglait noh ka jong kane curfew mo ki nongleit nongwan ki la kham long laitluid. Te lehse kin kham don kata ka jingshngaiñ ïa ki ba kin wan ban thied lada kham miet ma kane ruh lehse kin long laitluid te. Nga sngew lehse ka lah ban long kumta. Ngi don ka jingsngewkmen namar haba ka don kane ka jingteh kyndon jong ka sorkar nga sngew ka don sha ka jingthut wat ha ka ïaid ka ïeng ki paidbah, wat ha ka jing na ka liang jong ngi kiba die jingdie nga sngew ka don ka jingktah. Te ngi sngewkmen shisha ba ka weng noh mo, te nga sngew ban ong ba ka long kaba dei hi lada kan weng noh kan ym don shuh kano kano ka jingteh kyndon. Te nga sngew ka biang hi lada lehse ki briew kin phikir hi da lade lade mo. Mynta kumba ong noh kumba kin, te lehse ki lah ban nang pyntreikam ïa ki mask ruh ba kin deng nangta kin lah ban pyndonkam ïa ki social distance ruh ka lah ban long. Hynrei tang kawei pat de kaba ngi sngew lyngngoh ha kine ki sngi kiba la dep ki dang pynbna. Ki ong ba kata ka jingpang ka dang kiew mo, khamtam dei shuh une u corona ruh ne la dei uta u Omicron mo. Te ha kiba bun ki liang ki kyntu ïa ngi ki pyrkhing ba ngi dei ban deng ki mask, ngi dei ban da social distance nangta ter ter kumta ki kyndon ba ki pynmih nangta kumba shu ong noh wat ha ki jingïaseng ruh dang pyrkhing bym pat long ban pyllait 100% mo, ki dang buh ki kyndon. Te hynrei haba ngi ïohi pat de ngi peit ha kine ki kam sngewbha pat de mynta kum katu ka by election nangta kum kane ka Cherry Blossom ngi ki briew ki kyrsum nang ïakren shuh ne kum ha katu ruh kam don ka jingteh kyndon. Te hynrei mynta pat de kynsan hak dak ka wan noh kata ka jingweng noh ka jong ka sorkar ïa kata ka kyndon mo kaba ki teh kyndon na bynta jong ngi u paidbah. Te ngi sngew lyngngoh ki kata ba ka wan kynsan. Kaei kaba pynlong ïa ka sorkar. Te ngi kwah kein ba ngin tip ïa kata ha kano ka rukom ba tang shipor ka kiew bad tang shipor ka hiar. Bad dang mynno dang teh kyndon mynta la pyllait noh. Te ngi sngewphylla ïa kata mo, ngi dap ka jingsngew lyngngoh. Te ngi kwah ïa ban shai ïa kata. Te kaei kaba pynlong mo. Te lada ka long beit ba kam don ei shuh shisha. Te ngi sngew ba ngin sngewkmen ngi paidbah mo namar ba ka la khuid shisha kata ka jingpang. Te lehse long lada ka don pat da kawei ka lynti te ngi ruh ngi sah ka umdung ngi sah ka lyngngoh. Te ngi sngew kwah jingshai ïa kata khyndiat. Te nga sngew ba ngi sngewkmen shisha lada ka sorkar kan plie noh ki skul kum ka ju long mynshuwa mo. Namar ba ngi i ba ha ka por ba sha ban wan kane ka lockdown em. Ngi kine ki khyllung haba ki leit skul ngi i ïa kata ka jingstad ki khyllung mo ki la ïoh ban kem ban shai ban shai. Kata ka jabieng jong ki ka la sdang ban plie. Hynrei naduh ba wan kane ka lockdown pat de ka plie kim ïoh shuh ban leit skul ka la shu shong ha ïing. Ki la shu ïoh da kine ki online mo. Te ka online te katno ka lah ban ïarap ïa ki, kan ym lah ban ïarap ban adjust ïa ki. Te ngi sngew shisha ngi sngewkmen ïa ka sorkar lada kan plie noh ïa kine ki skul baroh. Namar kumba ong noh ngi ki kmie ki kpa ngi donkam ïa ki jingstad ki khun. Ym dei ba ki khun jong ngi kin shu sah bieit kumto. Te nga sngew ba lyngba ka online kan ym lah ban ïarap ki khun jong ngi. Te ngi donkam ïa ka sorkar kan plie noh ki skul. Te ngi sngew ba lada ka sorkar ka la plie noh ka skul te ngi sngew ban ong ka bha shibun eh. Lehse kan long shisha ka jingkyrkhu na bynta ki khun jong ngi mo ba kin kiew mo ka jingstad jong ki namar lada tang ha ka online te ngi sngewthuh ki la sah bieit. Namar ka online kan ïarap tang ïa kito kiba la heh. kiba la nang ban leh hi. Te kito kiba dang rit te kan ym ïarap ïa ki. Te nga sngew ba ka donkam shisha ba ka sorkar kan plie noh ïa ka skul mo, te kumba ka la rai mynta ban plie noh ka skul te ngi sngew ba ngi sngew dap da ka jingkmen kaba khraw ïa ki khun jong ngi ba ka sorkar ka la plie kane ka lad lynti ba ki khun jong ngi kin ïoh ban kiew ha jingïaid stad. Namar ngi im ha kane ka pyrthei ngi donkam ka jingïaid stad ruh mo. Mynta mo ong noh khlem ka jingïaid stad te kajuh mynta kam ïahap shuh kein. Ka donkam shisha jingïaid stad ka dei na kata ka daw ba ngi sngew ban ong ba ngi sngewkmen ka dei eh ba ka sorkar ka la plie noh ka skul. Sngew laitluid bha hi kein namar ba kumba ju long la kum ong noh hapoh. La tip naduh ba kha ka kmie ngi ïaid laitluid te ngi sngew laitluid hi kein ïa kata lei. Kam dei na ban teh pyrkhing la kum ong noh namar la tip ba ngi ba shah khriat katne ruh ngim ju ïoh pang. Te ban da dei ba don da ka jingpang naduh mynno ngim lah ïoh pang ruh ngi ruh. Shah ïa ka sngi ngi shah ïa slap katne jinglong kane ka pyrthei mynta. Naduh ba mih bnai ba nyngkong la kum ong noh la ïa im beit ha ka slap ha ka phria, la ïa im beit ha ka khriat. To kata ruh ngi ïa eh beit kumne ngang ngang beit. Eh kein namar ba ngi hangne lei ka mask ruh bym ju ïa deng syndon hi re bro shi kata. Kumne beit ngi ïa ïaid ngi ïa ïeng beit. Ki da wan ong ngi ym ju ïa sngap re namar ba ngi sngewthuh hi kein ïa ka met la jong. Ma ngi pang ruh ngi sngewthuh hi, ngi ïap ruh ngi sngewthuh hi, ngi khlaiñ ruh ngi sngewthuh hi. Ka long mynta phi em khun, ngi sngewkylluid bha mynta ba ong ban weng noh lei te kan da weng baroh shirta haduh da ïa ïap ngi nangne pyrthei ruh ngi sngewkmen ïa kata. Ngim kwah shuh te ba kin don kum kine ki jait ban pyrkhing. Ngi kwah hi ba kan weng syndon noh. Ngim kwah shuh kein ba kan dang wan kum kine ki jing ban phah deng mask, ban phah leh kumta kumta. Da ka la pynlait ka sorkar ïa ka curfew miet te ngi ruh sngewkylluid mynsiem kein, ka leit ka wan long ngi ba shong ruh long sngew ïoh die laitluid, leit laitluid wan laitluid. Hynrei te sngew jakhom kein haba leit ba wan ruh long sngew ïa beh kyrkieh kum khram hap ïa lum bad kloi bad kloi. Te long haba la pynlait te long kham kylluid mynsiem ngi ruh ba shong ïew te. Tang ba ka ïew mynta te ka hiar naduh ba lockdown hi ka la hiar ka ïew ka hat ka la hiar ka ïew. Tlot ka ïew. Ki briew ki la shu thied beit tang ba donkam donkam palat hynrei te ban ong ban thied kulmar ki tieng ïoh ba lockdown kumno kumno ki hap ïa tyngkai, ki hap ïa khapnap khapnai hi. Ki tieng ïoh lockdown kum te snem ba la dep ba lockdown te long kyrduh ka bam ka dih jynjar jympla ka sngi ruh ym ïoh shuh.